Paralok, na mynta nang kata baje ngi la ïoh ban leit ma, hooid ngi pyllait ïa ngi kumta ar sdang la ïa. Namar ka shim por pat ban ïaid namar don ka toll gate bad ïa ka weighbridge. Te dang ngi hap ban ïaishah ïa kata, ngi hap ban mo kiba wan sha na khmat jong ngi ki hap ban, namar ka por kan shim ba toll gate shi ba snem tam 35 mo. Namar da ka FASTag mynta ka kloi ba tam ba snem tam 35. Te bad ka weighbridge ka shim por. Ama namar ngi hap hiar ban ai ka number, ban ap ïa ka slip. Duk la dep thoi ka number bad siew ïa ka pisa mo. Te ngi la ïoh ban mih mynta la miet, ngam tip re katno ban poi shatei te hynrei ngan, kat haba dei ka bynta ngan record beit ïa ka video mo, ha kino kino ngi phang. Namar ka lynti ka dang jngai ba ban ïaid mo. Tang Silchar ngim pat poi te pyrkhat sha paralok. Tang ha Haflong ruh pat poi lum, ngi dang poi tang ha Lumding. Ha ka dang jngai ba ka lynti ban ïaid, don ri tang kata kawei ka jingïaid lynti jong ngi ki briew sla pyrthei te. Kat ha ka mon U Blei ngi kyrmen skhem ngin ïa poi ha kata da kaba suk. Te ka pyrthei mynta ka la dum, phi shu ïohi ha kamera jong nga ba ka shai hynrei em. Ha real hi te ka la dum ha ka pyrthei. Ba ka shai ka long ba nga ai HDR 10+ ta ka dap. Te paralok baroh shi miet ngi ïaid lynti mo, ngi khlem ïoh ban thiah te. Oh, nga ïa lade mo naduh tu ka miet nga khlem thiah. Te ngam lah shuh ban ïaishah te hooid nga la thiah hi mynta pat ha kane ka miet. Kumba katno ngam tip katno kynta mo nga shu sam thiah, nga thiah la ka thiah halor kine ki shuki mo, ngi ba ngi ju thiah hi kum ki nongñiah trok. Te hooid te, itei pat iwei paralok nga i dang ñiah beit baroh shi miet haduh da shai te kumba phi la i mynta ha kane video. Ka dei dang step phyrngap mynta kane ha dei la dei highway Silchar mo ba la dei four lane. Te dang step phyrngap ngi la poi hangne. Te kumban ithuh kane la dei kum mo la dei ba recover pat ïa ba kren nga te. Ta ka daw ka long ba ngi poi hangtei ha jaka ba ngi pynhap kumta hi dang 8, 9 baje ei ei. Te hynrei ka long ba ngam tip re balei ngi slem ban pynhap ïa ka load. Ka shim por ngi haduh da miet biang ban pynhap ïa ka load. Te phin sa ïohi ha kane ka video ba ka shim por haduh katno. Te hooid nangne ruh ngi hap ban ïaid beit na sor na sor beit, ngi khlem ïaid shuh bypass da la rung shatei lei sha, da poi ha Silchar main shatei lei ong, ngi hap ban ïaid na u surok shapoh shnong jong ki hi. Tang ba hooid surok te ba heh hi pat te, ym dei ruh ba rit tang ba shu dei pat ar lane mo, wei ba ïaid, wei ba wan. Ta ka daw ym dei kumne four lane. Nang mynta ïa pynhap, khreh pynhap ïa ka load la dum ne step. Ïa ap. Ban dei tang ba bun kali ruh, bun ki trok ba ap pynhap ruh hooid hynrei tang wei ar tylli hi ta ruh kita ba poi shuwa ïa ngi ruh ki pynhap hi re. Te ki shu ïeng hangtei ha lain ban shu pynhap noh. Te ngi ruh ba pynhap ha kane ka kali ruh. Peit ba rit ha ka kali. Te ha kane ruh ym pat pynhap re shi byrni ruh. Te ngam tip re. Tad lano ngin dep pynhap shane ïoh. Thikna ka tarik te yn kylla beit shane. Tad haduh ngin ïoh ban wan phai te shatei sha lum shnong re.